Hanonaray ko ublay berbuai ko bor ke baniyang hang ne scam ba de ke jingduai ke jong pri ba pela yang baniyang kum ne ro utrai te katayo ba ar ke study na kane ka city ke ban kong jong petros ya menta but kade ke city ke ban kong jong petros la ngi kran lingkot na sing lam nong ko jibkan ma biang kade ka ba kran sipang jong ka jingkerman ha ke jingju jong ka jingim hope in the trial of life. Thế cái đấy cái city là phi puni kan yarap si cái đấy ya phi ba phin yo men sim ba ka por ba don pia ling ba ju jin jo but ngaro ngai kindu jin jo ki ba kam tak men sim hai ngai jadi jin dat sengi aranya songo pat ba kapikan mau ya ke ba ngalai kai si pi nawar ba ka yarap si cái đấy kum no men yo jikermen kan hapdeng kum kita ki ya linti te ni la poin si ka binta kan ka ba session ka ba khasan ya kran happy day but kajing pertubut ya ujisu ha kajing syak sitom jong gi banget ya ka bangin sim na galonong ka balai kot ka bakat lai kot ka ba akuar kum kajing pikan mau ken mau na du ka ni ka nong ka balai kot ka bakat lai sheneng hadu nong ka basau u petros pintu kan balong ki balak loy ka bakin syak sitom na kam ta jong ujisu kures ka baboni ka ba uplet jimut kalong ba kum no ki kristan ki dei ban le haba ki bam nget ki insult ki keren ben ki le kita ki kam bam dei sha ki banget hang ne petros ai min si mi ki banget ken da ka bakin mau ki bakin mau bakadan ka jingkur ku jong ki sha sitom bar ha kini ki benta jong kini ki khot ki bakat la du khot bakat ar ngila pun pia hari kurkom kom kon nongrim jong ka jing pertobot bar kan nuksa jong ka jing pertobot ngila det dia kata ka benta ka baningkong benta ka nak sa so ka baar sa sisin kung ka jing bakin mau Petros men bau tho ini ke siti ju usha ki pram nge ki beda po ki balang san teli ki jaka wai men sim ye ki ye ka bakin long ki bala kloy ye ka bakin sha sitom lara jam ka dei ka mon ka jong blai bat manum hap ha ki nu ki jing pin shep ting jong no re jong no ha ka ne ka benta ka ba ar ngini iken ba ush lesing nan ong put i ka nuksa ya ka ka ba ola dak berkeren ken ha ka benta ka baningkong kung kadaw balay baka jing sya sitom nakabale e ka babha ka khamba si kada e bani ka ba pisya sitom haba pile e ka basneo petros walam da ka nuksa jong ka jing imukres rai lapen yak yu ha ka do henry lapen empar yu ha kai ha ka men sem dan sau tu liki eki ba u petros ukren na ka ne ka khot ha ka bidei bat ki jing sya sitom jong jesus kres kawani kong kajing sya sitom jong jesus kres long ba ka dei kajing sya sitom ka bam dei hok banyo na ka tu ka lain ka bang na ba ukres ula sya sitom kan sisen namar kipop taginya pai kin diat iging batai kitien namar kilang kemudian kam ka kitien namar kipop ya ka balapin kala na ka kitien greek peri hamartian kan mau kipor basdang bato ya ka testament thamai la to kitien greek kadai ka balapin dan kam kan ya ka set tu jen kan sabah Chapang jong kani ka Septuagint tungin sikat mau kani ka way of piklet baka day ken ka first translation Bible kadai ka banding kong tam translate ka Bible na ka Hebrew Bible siya ka Greek Bible liling lang ang kani ka Greek first translation of the Bible kani ka Septuagint kamami ha ka por jong katukas nem jong ka jing jar but ki Kristan aki pori mamenshwa namar umpat tho ya ka testament ka tumai ki jupule bhai ka Septuagint ma ya kata kana mung pindup jo jing shan nang ta kani ka ktien shisin ya ka bangini iro arom ha Hebrew ka sai ka darba ka ya persya ya ka kom ajignya ka maman ka snem jong ka testament ka bare ma ka sngi jong ka jing penyesuk namar belai namar bahakan ai malaus nem Henry kani ka jingle jong kris pat kam don kam shu lamar ka day tang sisin labyang par ka penbena ba ka jinyak jong Jesus Christ kin ka labyang na dong syadong waram don kam man ay biang pat tikani ka benta ka manikong ka kuren si phang jong jipin inia habide ba ka sya sitom wa jisu u sya sitom bam day hok banyo ha kani ka sngi jong ka jing penyesuk ngakwa ye ka ba pilit puli hi si yeng nagtap libit ka sulong makan riyo
Kini kikon Israel ki wanra ko uling do wanra ya ulang brot. Ten dalam wanra uta ulang somo kay ke baja uni uling do on bo e ketigen halo tu ulang somo wadu plai ki pop tu ki Israel barokot. Uni ulang somo popli tip pop e ruem ulang obalului. Henry hadir balik penduai gen uta urang ba lingdo utu u langsung mo bulului ulakit no ekipop chong ki Israel barokot bala penyap yu bat kam jo so way pat bala ha no yu ken share ge buk share ri buk ja hang ne kadan ge ge perkhat kata kalong ba jisuru ula sha shitom ha ka jing lui lui ge jong u bat tang kum ta han rai ula long ta unong ye plir na kam ta jonga jong pi ha be dei bat ki jing le pop ki jong ngi Theo là lệ cái này tăng sĩ xiên cái gì xã sĩ tâm bấm đây học cái cái trong Chris và lệ cái này tăng sĩ xiên cái ba phát cái gì xã sĩ tâm trong Jesus cái đây cái gì xã sĩ tâm cái ubah học na cái ta kỳ bấm học cái lo cái phi mình nè bằng ngân sa ai chúng ta tay hai bên cái này tôi nghĩ là pai kinh điệt hai bên cái tiền ubah học cái kerteng ubah học nên cái tiền ubah học cái đây cái balap nangkam sa Chris da cái balang Hagi tiki por ki menchua nak sedang gabalang ko makikam ta apostol ni bar ka kadauru siya ka Isaiah nang basan pulai ka u Petros usat ken ha ka jipo ju ya ka city ka Isaiah san pulai ka keren siya pang jogay siya pang jog ta suffering Messiah ni Messiah u basya sitom ka wato ni ka mut ken ya ukres ha ka way ka kintian ngilam nang ba u Jesu usya sitom namar bu ule ka ba o shem layap namar kipop jong uhi namar hau dan gay kapop ulang ubahok han rew sa sitom na kamta jong no jong kibam hok kibalong mga manopi kata lagi jing botai jong Petros kebaan ta Jisu kum ubahok ni hakting krik daya dakayas ulang ke upang bakpakatam banyak je plin na kamta jong iken ki bam hok ulang pagaban mablay baru deru ublay ka jong kapon dan ta sakit kapinta ka balay da jikin niya si pang jing si tom yung Jesus kalong baga jing tmu jong jing si tom yung Chris kalong nang ni ka mo nyo yalam yang i ano ha ublay kadi kitin yalam yang i ha ublay kamot ban yo iya kakabu bandan ha kaying bisa yung to gain audience at court namar ka jing le Jong Chris halo juga ding kena mentangi yo kenya ke kabu palet show play dengan ipet apa Ephesus dah kamen sim jong ke jing snow slur bat dah kamen sim jong ke jing tikna ba u play u pediang yang apa depi asyak ngan pen i dah kadur kenangnya ke ba pendip snow to abde be ke jing batai pet kini kadur hante ha jurong bu tho ba hok 4% kemut u play hanne kibriyo komut bangal pi bet ngide kinong pop Ublay mo pwet nga pinamar bangile pop la bansya. Te kum ta ken uthe ek ta jing bitar le se tidur pertat ma simudur ba de jing bitar jung blay kan ka ding ne uthe ek jing bitar la sya. Ye ka pop ka mga tingi ile. Hare ka ibn jaha ba wanu kres kare de ma jaha wanu kres kare de dor tangin pet de dor kare de ma jaha. Hang te ublay. Hang ne ginang pop. Anda ba wan ukres ka iba ja u Jesus Christ u shem ya kate ka jing pitar jong blay bar khot u ket no ha lade ha ka jaga pagkorwan seno sagi sa mane kan mangi yang ne ri mapop pe hane mapop abang ibu ya ka jinget ha ukres namar u Jesus Christ u de u bahok u le kam no ai no e ka hok ka jong u kan changa ba chepi but menta ke ngi la long ki bahok namar bangi yo ka hok ukres but ni ulan ni kram bejengam pat u yetu bangila ben let show blay day kat bakum ka jingle hok jongi hana ka jingle hok jono jong kures kane kadur ngilahun ong kadai kadur lingkot jong ka gospel ukres anget bakata ikan pekan ma bhai pi makane kan kadai ka jingle ukres haba pi bu ka jingle thau to nan ta so ka ba khatdo ka jingpit inia sepang jong ka sitom ka jing sitom jong jiskus kam shem lapin jot yau Ia kabala sot na kutu kalani mong habala penyap yu ka do hanray lapin em yo u ha ka mensem
Kani kekentin la wong la pelong MU ha ka mensim kadon ka jing ka ba kraw ba mangi la man sngo tho. Marmalay namar kekentin mensim hang ni ka bala translate na kekentin Greek new mati kala ban mot ya kini ka artli ni kala mot ka wen pen kini kala ban mot ya mensim ba ko belong we ki khot ka trinity ble bo pa ko mensim ngani kala ban mot kan ya ka mensim brio jong jisu ka ya pen na ka medo jong sap ya kani kajing patay ba kam tay ban kong ta suk ba de laban mut mensim ba ko kajing patay ba kalau hani ko jisu uday ublay bar kom ublay ulong mensim ngitip ya kata mar ublay ulong mensim handa ba wan ban kop ya kajing long brio sap ha ni kani ka baca usyamru ya ka mensim brio kata kemudian jisu udah ni ka mensim ko ublay udah ni ka mensim ko way ku brio lem da kom ta nginom la ban ong ba mo u la long kom mangi haki aka baro. But dan dua orang badai kan ikan mensembreu kan pelapet yang sa sisin pat ya ukres adin jong kecing IT jong yang lagi jong ka sikit. Kada badai na pedang kita kada kecing tai ba baklau. Henry kambon na kiri perkat kino ya kata lajur kan sekecing batai ke bar. Tengnya pai no sekecing batai sekecing kani ke session ke bar pat ke bakal sipang jong kecing let yalap jisu ha ke bendi. Tôi kinh phai kinh tế là vì cái này tất nhiên police way are like kan kendai but ha ka jingdon jong u ha ka mensim ulale penyelak akin mensim ki bala sakum ni ki badan haging bendi pitim na lor juga kita jisu usashi tom baru yakru henry la pelong em biang pat ye ka mensim jong u hadin baula IT no yala ka mensim hau pa bagaimana lo juga kita jisu ha ki jong meng IT no kai yala ka mensim Sabang ni kan? Kat kum ke jing batai jong Petrus uong. Uong ni. Hapadeng jong ke jing yap. Bat ke jing mipat. Kamot nilam lah kapor ba. Ya ka met jong Jisu labo alum jing tep. Oh. Jisu ulet banyalapkan. Sakin mensim. Ha kata ke jing bendi. Kaktin yalap. Jadi ketin yalap. Jadi kalau translate. Jadi ketin Greek. Kamot kan. Ban pin benar. Ha kerukom jong unong lam ketin. Kamot ban keren. Ban ai kubor. Jong ke jing pin benar. Pitip nem kad khot ke bakat kendai kad khot ke ba arpo kadai kad khot ke ba ni ke ba tam ban batai na baro ki khot ke bala tho hagan ki siti jong Petrus bar kami ke jingkeli Jisu ulai yak lo jeng ding na la tep yu nang ta ap hadin lai singi mon semipat hare hapdeng jo ke jing ap ban mipat ulet ken si ki min sim ki bala sakum ki bendi jelap yaki Tiga jingkeli kalong kimen sim ayu kita kabendi ayu kata Pisu tu emi gimana? Iskor pi ki kuatip no kuatip. Hasngap kan batai. Kane kamdan kan no kajing batai mau tang kan ke bedeng. Hari kini lai teli kajing batai. Gilong na pedeng kajing batai ki bapau kemat ba. Tengah pa syai kajing batai ke beningkong. Kajing batai ke beningkong. Kiong ba ujisu ulayalap kan syai ki bayap ki badan napo hedes. Ke hedes ketika jeka ke syong ki menyap. Bat ya kane kajing batai langit de kiriu perkat jeng kabalang men syual ni long ki early church fathers ni ki pa balang ki badado ke spas nem ke bar ke spas nem ke basau asyakan batai kini ki ongkum no ki mensim ki bau Petrus ukuran ni ki lak mendai ki mensim jeng ki riu ko jeng ke testament ke barim ki badanan ha ke jeka ye ke baro ki bayap ki don Bat ka bindi bat nene keding syakum ki ongkan ba keding jaka kan ka ba ki ap kami yo kris ba unwan kan ban suspa no you know yaki kata ada kajing batai ke beningkong kajing batai ke ba ar pat ki ong ba ukris uyap lingba jo uyalap lingba jo ummo unowa sekibrio hakisngi jo unowa kata kemut bau Jesus Christ kan upun kami unowa ba on yalap kan ya ke kubor jeng ke jing penim kani kadai kerjing berkat ke baki reformers haki por jong Martin Luther ki pensyong nongrim kat kum ke jing batai jeng ki ong kum ni
Kini ki mensim ki bau Petrus ukurang ni. Kini ki mensim jong kitu ki brio ki baka kelatap kelapan yak ki. Ha kajing slay jong Noah. Bar kitu ki mensim ki dan mentah po eh. Ha Hedes. Bar ki asno ya kajing benai ko gospel jong Jesus Christ. Hadin bau Jesus layap syabon mipat tanpa sim lapan empat yaki. Sari kajing batai. Kajing batai ke balai pat. Ya kebaki scholar jong ke Bible lagi dikisim taki ya gelbet baro ngilam dog hambun jong kemne Jesu open benai ke jing job seki angel ki balahap no kane re ki perkat ki babon ki resta ini ki singi ki mementa kemut kane ki men sim hang ne ka thau ne ka mut ye ki tu angel ki balahap no ha ka kitab Genesis nang ke bario ko khot bani ko khot balai Hakabaki kon kentay ubriu, barki kon ublay ko toy angel ibalahap no, ki shongka, barki sa mi ya kita ken ki Nephilim ne ki giants ken ki por kata ki batay. Barki anda walwan ken sili ki ni baro khat ki lasak niyak no, bat ki lasak set ha kata ka bendi ke balong ken ke hedas. Kata ki batay. Ya kata ka bendi ke dasay. Dan yung kalau anda siti bian juga kendau dan yung kalau anda kan ha ke atmosfer ni ha ke sahid beneng tengin tip hok sisa ke dan se nama dang buri sa ye kini kan ki baro pitim nem kat kum ke kitab jong enak lai thu ba uplay ke kitab jong enak ketika kitab kanatang jong kiju ke mi ke spa snem jong ke jing jar shawn wan ke tesemu temai balong bau ublay upak kenang yu enok ban let ban nyalap se kini ki angel ki belahap no pa ka jing bisar jong blay kan wan ye pi te hang ni kan nilam nong kan ba kane ka jing batai kalong kum ni long bau jisu uleken ya ka ban ye kan do ye kini ki angel ki belahap no kiba lasakum lasate haisha kan jin dalam har piyo ka jing kai ka subject chapang jong kiksut madan kiksut kiba ublay udang pelat iki madan kiksut kiba ulate lakum pelat pelat iki dan kiba unsa pelat ni pili po kitab jing pau dan kiba unum pelat jisu ulek kenang sekini kiksut lese kita angel kiba lahap no pun benar kan banga la job kan ya ka jing yap bar ngalabat kan yu shabi ka jing yap ba ja ka jujok kum job Ini jing batai balai. Petros, uklem itu ya kemat jong ke kubon. Uklem itu Yesus pun benar sekitar di Mesir ha ke bendi ya kan. Rai kanam dai ke kubon jong jing sispa pat yaki namar balai, namar uplai uklem bo ha ke jing mu ju pan sispa yaki angel ke belahap no. Kamur ke jing penemi kadai kerpang tang yang ki brio. So special na yung kata-kata. Kajing penem kadai tangi ki prio om ni ki angel ki belaham ni ki angel ki belaham na ublay dan ciplik jumut pat em ki. Om dan. Kala bandai lesi kadai kajing pen benai ke kubo jong jing jok jong jisu persya jong sultan berkima jong jong. Si mundur no ha kadai kurkom lesi kadai kajing batai ke balai si mundur no ha kadai kurkom. Sultan ula khat jing kawai. Namar ba kaplan jo kala dep benterekam namar ula kwa penyak jisu la do meno. Ula khot sekejing kawai, ula pelut pa kata kejing kawai, kat badan lut namar ula kemen, nandai kai kebaja kat badan kawai, mi bulut ban utrai jisu wai ngelajok pi. Sap kat ban bakawai dai. Lesi kala no kata rukom. Kata ditang mangis ngutu kan, ya kejing mut jong ni kejing batai ke balai. Tengnya pai no pat second khot ken ke ba arpo. Tingi pulang. Kini kilong kimin sim jeng gitu kibam sim la ko yo blame min ba ula up ya ka jing sha slam hagi sni ba noa udang sna ya ka ying lien jong u ki bril ki don tang kin get ha ka ying lien prangot ha baro ki lalat im da ko kaniam ju le ne ka judaism hagi por min dai teng teng ki ju ai nuksa ken da ka jing sli kum ya ka jingkeren ya ka aka ka bakeren sapang jong ka jing bisar ka ba ublay unsa le hadin habut baru petrasu shim da kani ka nuksa ka ba ju le ken ki ju kani ka kentin bong kindiat
kimin siem kan ai men siem si kadai kestaan ken ki besha sitom kumba lesi unowa ula sak sitom ya ki sak keren ben ha ki babon namar ka jing kloy ju untuk ngo yo bleng lari keren spang jung nowa ka jing sak keren jung ben jung nowa lesi kan long ka jing sak keren ben ka bom kai namar si spa sdam tam utei ya ka yeng lieng ngaling ngo kum do ko pot tapi ka ding la cuma dur kata udah hadu si spa sdam tam ka ding ka klempot lalu si kata mano mam sak keren ben Laradai memanga ngatau yingling ko bale unawa pinkaran ba ngaro. Ay nuksa ngatau yingling mga hangtay halum lumunay. Yaga ba jingay na kadamsay. Naikaran lagi jingay na kabiya Bengal. Unawa usna ka yingling la si halor ulum. Kipet ni kibriyo yung temen bit ni. Namara sina judge na ling barbo kisna hajan jong kawa kisna hajan jong duriaw kana makan sup petulun ni kutuka. Ling mentap no wow tao ka ying ling sna halor jong no mana manam kran ben dong pi wat mga piring kan ben dito usa kran ben hen raw no wow ko ngo ba you play play jimot ya kita kisih keren ben kom taru kan long ru sya kita ki belajit ben ko ngo ban sya sitom ko ba no wow sya sitom katan ka jingker ko yang ngi ki bangai ra mangiru ken ngisu ya ka jingko ngo ya ublay batang na kalong ying jong no wow ublay la sya stem ba jadi ki breu si spa stem tam no wow la ya lapro ki kan ko jito jong petro terus sak nang bar jog sti bar ulay lap si spa stem tam dan bakla bomot cuman dor pi lap si spa stem tam dan wer bakla som no tang prangut kataru tang nakalong ying jong nowahi kila yolat im bom taru ki kestan wal da kilong kindiat na pedeng ki babon han re kinyo ya ka jinglat im kan haba ki sha sitam kat kum kamon jong blai ka ba khaddo parang ne je ka bangin study amde ka ba khaddo second last ka jing pin baptis ka penem na ka jing tiplem basneo tanginya pa shi ka jing play ki khat kabalong kedak kabakado siya kajing baptis kabala pelat im yang minta kandai kajing satno ia kajing jaklia na gamet dan rei kajing kular bala pelong sa ublay na kajing tit lama ba kapen im ya pida kajing ipat jong Jesus Christ asya angan keren ini kentien kumba kajing silay hagi sngi jong noa kasar no ya kapertai bapop menar kum taru kajing baptis lesi kapen no ya ka jingim kan ka barem ha ka pop bat ka perung yang apa di pi ka jingim ka batamai kan how chris ha ba kran chapang ka jing baptes na kwa ye ka ba pin ye yo kem barbor ya kan ni ka kom perkhat jing ki por mendai ha ki por mas dang jong ka balang ka jing pin baptes ka de ka la ka kabu ba ubrio on pin banapat ba ya ka jinget jong Dahil kadao ki por min syawa ki baptes ni no ki jipun baptes ha ki jaka ki balong pat ba Namal kalong kum kajing pinpanakin ba kilalong mentakin ang buot no chong kres. Sap hang neken. Skoba na jay ba piyo tiya kendit no. Sap hang ne. Kat kum kajing thok jong upol Ephesus nang ba dekat kendai dekat expose. Sap hang ne. Ka Bible ka syai kedar. Baka jing pedem ka datang da ka jing IA. Ling ba ka jinget ha ukris Jesu. Day kat bakum ki jingle jonga jong pi ka bakun top ru wat ya ka jing baptis. Ya syam syam ngam tip. Ya ka jing pedem ni yo da ka jinget ha ka jingai ukris. Day da ka balet sang jing baptis. Ka jing baptis kam syimpen yangi na kabor jo ka pop. Namarom day ka ka basat ki pop jongi herai degai. Degai. Nyerwai dan kabor ha na dan kabor ka snam na. Aksa ha ka snam. Herai ka jing baptis pat
Kapit yang ina kajing tip lem bas kajing tip lem bas new. Kapelayo yang ina kajing tip lem bas new. Kani kajing keren jeng Petra sang ni. To. U Petra sang ni uhikai baka jing baptis kam day tang kajing le niam le rukom ne kajing berkut masyabar no on dan baong le sikadak masyabar kam day tang kajing berkut masyabar rei kani kajing wak ka epero tema le ne ka pledge ha ka NIV Bible New International Version Bible jong kajing tip lem babha show blay lesi lap nong kumne lap nong baka jing baptis ne ha ka jing pen baptis manga mapi ni kubur ni pledge ya kajing tip lem babha show blay bangi na do minta ngin ya nyo ka jing thama jo kai jo kajing masya kan ada kunuksa namar ba ni julet ye ka bangin perung tap school lagi konai haba tap school lagi kon barabor ngidan kam ban pendap lagi forms ana pendap lagi forms haban sir ye ka buy admission ndai adin ban ban sir ye ka buy admission pisa yot en ye ka ID card jing kon jong pi oh dah te kum taru kalong kum kajing baptis kalong kum ba hiyo kajing pin scam bala admit ke pi kadai ka believers identification kadai ka tagan kajing pin itu ya chong ki banget ba makiken minta kilayap latep ban mi pa no par Chris ang upol ken ha ka sti jong us kinong rom nong balai khat ko ba saw nong real nong balai ko saw kadai ka tam yung ka identification Ngilayo bikin merung siya beneng. Harayin pati kinakam mo ba kung gibri layo merung siya beneng. Oh, ngilat siya kay. Siya ko Ngalayo kayo niya kabaling admission na tayo po ka school. Ang pati kinakam mo pa niya layo admission. Pinira kay. Pili ID ka. Sama niya kan, namakaling lang mo kam. Tang namar ba ka jing baptis kam ay jing penim. Kam day pat bangila banjit banle lene banumle. Oh. Lene kam day walang optional. Balay kalong kam day walang optional. Kamaning kong day namar balay. Namar Jisu hit ala day ulalong kanuksa. Ulalit mo siya kong baptis. Wan pahar panu Jisu ay kukum baday baptis yung nuno ko banget. Ha kataga gospel kabalayala. Ha kajing sisya ngalam ong ha ni kurkom kajing pin baptis. Kadai mau jam jong kajing ko ngu ubadan kam hadien balayo jing penim. Hadien balayo jing penim kadai men one wood kay kajing baptis. Anuksa kum haka kies jong Cornelius matulong yeng sam jong. Men bau Petrus udang yang lap kanya ka kien ka jong ublay. Mensiam jong ublay kan ulawan hiar bat wan syong haki. Kimpat dep baptis. Hari mensim ublay wan hiar wan syong haki. Sikap bahang ni. Kajing wan hiar wan syong jong mensim bakut haki kapenti kena bakila yok jing pedim. Baru Petrus soong ke ka mapen ki belit sikai. Syako Tagamut adien banyila yok pan diang yo kures da kajing jongi kam dai ban Islam yang belit sikai. Syako maha kajing sisa skap kan keren ya kani. Ha ka testament ke batmai Kam don kum kani ka jing ong boong pengi jadi sengi menta. Ka boong kum ni. Kidai ki banget hau kuras tamam padat baptis ra. Kam don kum kata testament ka thamai. Mara ka testament ka thamai. Ka jing baptis ka jing plai ka jinget. Ngam tip ye pi nang kali pinget yo kuras yang ot. Ale baptis. Tidak berkeli jing keli ha. Mar ki bre ka testament thamai kim su tho ya takar ko perkat chupi. Baru nuno mo nga nget hu kres kam yu ken je kebale ye kan ke kam je jing pla. Mga day jong kres. Yang ni kan bango maka jing baptis ko long kam. Long kam ni hamne. Ta sanang perkat ma pile se dito ke jibam parsim la dep. Ada kli pile se pile nget hu kres yang hot. Ada baptis pa. Kum kata kalong strange kalong kala di banget jong ke testament batamai. Ngamar kam dan kumputa kum perkat lagi. Tongan ino ya kata kajing terekam jong mesin bukut nang ta jong pi. Perkemalai pat kajing dan bo jong Jesus Christ nak kot ke ba arpuar. Tengi prilang way alai.
Ubalit no sabeneng bat udan hakakti kaman ublay da kawasin syar halor ki angel baro berkinok syar berki bor berkin jabeneng tunginya pai hang ni katungan ki jimbotai kaman kong kakti kaman ke jong ublay kadai ka dur ka dar ka bayang ya ka ikhtiar ka authority ka bor ka power ber ka buram ka glory ka jong ublay lang mo jisu kenya ulayap ulami pat ulayit no ya kaman syong kakti kaman jong ublay ya kani la sot na ka sam ka basi spa si po ka khat ka baning kong ka walang ka wen ki khat ka ba ki banget jong ka spa snem ka baning kong ki jupen kam ha ba ki kren pang jong Jesus Christ ka jingmut ba sai ba ong wa song ka ti ka mo jong blay ka mut kani ba Jesus minta usin char ya ki baro na maru song ka nya ka jaka jong ka bor tar ka jingmut usong kanya ka jaka juga bor. Nalo ka tatang niya pa bini ko jing batay ni kintien kiben bor bat ki bor ba. Kani ka mut iki angel ki basinsyar halor ki jat bin rio. Nani ki nations. Tingin pa so ki perkat jong ki ju. Ka jing perkat ba ki bor ba kin jamin sim. Lamde ki angel ki babhala mende ki so rukum jo. Ki sinsyar ki kam jing le ni ki affairs jong ka pertai. Kadai kemudian kanya kenong rim jong ke literature jong ki ju ai nuk sa kum ha kitab jong nikong Enoch ar Enoch ba ke testament jong ulebi chusa long ba kita kim sim larung kanya ke thop jong ke testament ke berim. Harai kadang kemudian kijing perkat baru Paul ruha ke Ephesus nang tahap Rome nang nikong Korin nang Kolosai pin ini kita lenong kita kat ba udan ya kum kadiru ke ju kijing perkat ba kini ki angel ki babha bar ki angel belah hap no ki sensyar ken ya kijat bendrio hasya kan batay hagadi kurkom nomor haisya ngalai kaiteng sepang jong kikso hagadi balang ngamtip lese playor myo jingkai tang bahapo ke Bible study ngel jukuran sabne hagadi ke sinong mulai mtlong jongi don ki mensim ki balong ki angel babha bat ki angel ki basneru ki basensyar ni ke sinong hanang kuwaru laga jong ha sor shilong ru laga jong ha ka state megalaya jingi ru dan laga jong kita ki bor ba per ken ki sensyar Hasyari ni pulis pang jong ka jinglong organize jong ka rekom trekam jong kiksut. Wow, kacing serkai kalong sima palat. Hari sisa ngaju ong akan rekom. Kitrekam hadu kata-kata hadu ba mangingim la pertubut yaki. La pertubut sino ban pengop yo we bre wan ki hajar ngut. Atau wengi bagi pekelang yaki we mensiam sya ukres ngilek se hajar ngut. Ngapor wengi mlet lu. Tagi we arngut nrai kikso aha dihajar ngut kiwan tab tum job je ko we kan save no siki pikir ma em tu priu bo ong kwen jisuk li mide we wong ade we pat ba tin pat ba di legend ka basimut lese ka om dunai ka san hajan riu hajar ngut te men syong san hajan riu hajar ngut hawe upri te kam kam ka bakai oh ngam kwa on batai sipang jeng kita han ka e ka bau petros umut abau to ini ka khot ka ba aku ar kalong ka jingmut upetros ni kalong Pan pen iba ukres da ka jinglet jong u sabeneng hadin ulah mipat ni bayar. Ulah let ko munong job. Ba ulah pelong hapo ya gini ki bor sencar bana ko aki kijat no. Aki kijat so. Kawan minta ulah dan ka bor halor ki baro kumba ulah dan syai mun wan sini ka pertai. Par kom tahu beren bor ken u jisu ulah i ka mo kat ba uman. Lakan pen MVP lakan pen jadru ino rudan yang bor jing lak ban le akata korukom kani kade man ai men sim yangi men smooth cam namar utrai jongi la dep ya ka kamera mangani ka pratai par mentau sin syar ken ka bosong ka ti ka man jung pa par udan ka ikhtiar halor ki bor baro lakalong ki angel baba angel basneu lakalong ki priu rukum jo wat cik tu bila ben yang ai piru utrai udan ya ka bor halor jungki Namar kata, mga pingim day ben shifting, haba kini kiwan ben shifting, haba pingim day ku slay rukum jo. Nalor jung kata, war kelet rupat ba haba pi, ha akum kini kijing syak, sitom ki ba per, kedan ken kenong ba kraw, ha ka jisun dah ba lawan kata ka jingwan ka ba arsi ju un ai ka jingero yang ai pi, un ai ka buram un ai ka jing dan buram yang ai pi namar ka syak sitom. Larau jisu mentau dan ken ka bor halor baro. Lagi angel ken kibadan bor bat ki bor baro ulapin hapo halor hapo jung u ulak ken yek bu ulle yek eke ki bu mat
Baru ni ubala balik iki ibarat udai uta ulok jongpi. Ulok ubak hamjan banyu para. Lesikon kamsuk tunat. Ulok ubak hamjan banyu kal ban ba ia kabangi ngiring mensin. Uni ulok. Te balai ba manga mati ne balai ba kimshu let show da kajing sko scam. Wat da kajing kimi nanti ya kajing em ni kimen sim. Wat ya kado ru hadin. Apot. Asangan pengkot ya kajing kai da kajing keren jung priu arsi sprau. Way na ki rau jung kajing perkat jung tin jung leho ngam Sia menjur sa ya kai buang namar bau pediang ya kajing baptis lesi kelung ngapa ngam tre pediang ngam kata. Harai kini kiti ni bau keren tengah ya ha si kada ya ha buang kum ni. We are secure not because we hold tightly to Jesus. Ni ngau scam de namar bangi bat scam yung Jesus Christ. But because he holds tightly to us. And rai de namar bau Christ ubat scam yung apa depi. Takadaw ni sa scam. Hindi naman ba ngi kan ngi bat scam hau bagi sa scam. Hari de namar ba kakti ke jong utra Jesus ka bat scam yung apa de kadaw ha ka sithi ka ni kong jong yenes sa thoken ba sya ba mano ban kata yang apa depi. Marpide ki jong u Marpide ki jong u unum ailat ba mano ban kata ya piken mau dan ni ka bor ban sya ya ki jinjo bakin wan nomor usin syar udan ka bor ban pelat lut ya pir na kita ki jinjo ki bawan nama belai udan ni ka bor ban syar ka jingkeli kalong hadu kat no ka jingit jumpi ka krau hau ni ken ubala ban le namar jumpi Warsha ye ko pinsya keren ko basya keren bon sin gini ki apostle men bau jisu dan ni ka perthai wang pi ki beret ke ki beret ke jinget to in kedat na kum kata ken ke jinglong par pukut no to kum ke jip ken ma yang sajisen tengi pai di kidur ko manikong ang betul ko manikong ikren sepang jo ki jipit inia habi ni ke sya sitom jong Jesus Christ bat ke jik tumu golong kenang banyo melawalam yang at pi no so blay ta ka sya sitom Christ nang ta ka ba arpat ka keren sepang jong ke jing pin bana ke jong Jesus Christ ya ka kubor jo ke jingjop Syaki mensem ki badan kan ha ka bendi teng la syakom kan kamalai keren du katuk ni sepang jong ka jing pin baptis berkemasau pat ni keren sepang jong ka jing den bor ka jong Christ ni the supremacy of Christ Jesu dan ni ka bor halon paro Pela Diyos ngo em to kajirway ke bangi jirway mentam jud kami rway shu anay po mo siya jirway to jirway mo ubat ya pertai hakikti ubat ya pertai baro hakikti misko kumba simini pertai bane ni kamta kamut kamta hari kamut ba usin syar halon baro Jisu yai sensar bat unang yai sensar hatu pinailan em kami sim jong pi usin syar mau Ting niya palang sitrahin tuay. Isungo yame ablay. Kini kikintihan try. What up deng jong kijing kajong wingin sungo to kijing mayan. Sa kijing pinpaho kijong may kiba me. Lingba omen semba ko milanya me lam yu petras punto. Kamlong ka basuk ingi bangin yo jing shy. Tikanay katuk at kijing to jong putras. Ray yakani kaway ngitip yang patra. Kasya kita ringi. Meji sumenta mida nakakti ko man jong pa. Bisong ko manong sinsar. Pan mi kuwa yangi. Ya kabangi ni chu saranda ba jela degen. Hame ublegen. Ba kuwa ru ban sinsar iki do rot chuke. Ken rat shim ya ga jikim janga sinsar mame le kat mame man. Shim ya ga jikim janga ki parab ngat paro lagi lang gibasong hang ne betu song online ru kamjo. Bari kita gibas ngap la sila shy hadin habot ya kadai jikim kai hako online. Ngadway nakapta chungki tu yo ya kada no sinsar me ki para ba me yo sinsar try la ka jur makana ka jinjo kat no ro try ka don ka chikamen ka jiksuk to kamen se
Barkadon ko kaching pilat ti ka chome na kapta ngin yo ya na kaching job ko pamilang long long job ka buram bujur nya ash me chisu. Amen.